Kaseng Samla Catholic Nongsarangan Parish Kelapan Kutno Eka 6 Lead Gwelin Thaba Memorial Football Tournament da kajinglek kai final hapdeng ka Nongthma Unit Persha Eka Maushun Unit Hagani si lawan bayandalang da ka Congress Mary Kharpuri ka break MDC jong Nongshken Constituency Samla Rab Borlang Taryang badi President ba Playlat Khongthiang badi Advisor ki Nongket Kam Kaseng Trelang Sports and Cultural Club ki bahayang wasem ilet kwelin thaba ki nongkit kam shnong bat kiwe habakren hagani sngi ka kongsan galong bakum ki kon samla ki por ki ya ki bamanta omyo shu kum ki por bamanshwa bat omdei bandu jingkremen bat kum ki samla kimdei banran din na ki jinge jingjinjar kalong ba ki samla ki dei ban yang scam ha ka jingba jimberkhat bat ha ka jinge balada omdan kini ki jingyang scam kalong ka basap ya ki samla kalong badai ban kanma wan pha shublei bat ladaya hagijing panya ublei kan scam gajingen hagijingim jeng iwei pe iwei isamla jong athan ba phai shagijing khun hapdeng ganong thmai unit bat kamaushun unit ganong thmai unit klayo ban thep ga goal ga baningkong lingba o imsingi ban job khongsit lingba ga penalty bat ka goal ka baar na ganong thmai unit la thep do maximi lando taryang Haga kelamiet ka maushun kala yo bantep ya ka gol lingbau samla penhon lang maukon pat haga bakhadu ya ka gol ka balai jong kanong thmai la yo thep du samla damang kerpang taryang ya ka nam best goalkeeper na kalyang kishenrang la yo du samla lam khlan khongsni bari ka best player jigi kishenrang la yo du samla damang kerpang taryang hag jingle kai maupan jigi kinthei ka maushun persha ya kala palang Kala long kanong job but the best player jaki kinthei kala lechi samla Lumnisia Kongji Hot kadon ikajingnya baklah meni tai de babor ban konge indon chwa kajingnya mak ipan mak yewe paiwe te nak liang janga hi nai kuble kickbox kriam ki baro ki players ba pini la kai bha da kata kajingnya kai da ka jinkimen te baro ki players te be chenrang all the best kuble shibun Betia bendan langta Pada rumah bertempat ke sungguh ya kong ibadai chief guest minta kasih ibadai ru MDC jani ya ki member sungguh club iram basno bat kunjuk ru ya head ya kong sini te kabakong fan aku akan ai ke cukup play ya kasih samla kabayai kan mau ini berbuat bat ki bela ai burom ru ya kan kasih Haga kapteng ipajami ilet kulin thaba kabaki pelong ya kani ka tournament manusna kumga let kulin thaba memorial football tournament ni kumga hinga sem yumdan pan ia dei tangki jingkur khu ko do ep bade ki samla ka parish dar koi to a do kum ki samla jo gublei to a do ki nuksa ba bha ki mi na phi we pe we langkat ka sap ba fidan Pinang keteu seperang, kenang bapinlait nak kijing senior. Lembah kijing tristong, kijing minat, kamanra kijing job, ya kijing ya nanti jong pi iwe pe iwe, pilong kijing hikai, kijing pensyai kiwe pat. Aku kikun samla, bahakini kisni, kipor kiya kipamenta, ngatharai piru pin kubur hi. Jadi kisngi kibaya na kibaya ta. Kisngi kibangi yui bangim yo shu lese kum taki por kibalalit no. Benangis kem bapi ki kon samlaru pima hi kata. Tenri nakaliang kejonga ngakwa
bangan kendoi pi hakani kapor bakum ki kon samla phim judai men long kita ki badu jingkamen kum ki kon samla phim dei kita ki ban randin ni ki brokon ha kita ki challenges ke ba phin kendu ha kita ki jinge ke ba phin ma ki ni kisni bat kham dame ki kon samla ki jongi ki ma ki ni kisni ha be dei bat ye ke ki jong ga ni ko prthei ko ba phin shoi ki kon samla ko wei ko bang akwa banong ye pi hang ne yeng scam ha ki jingmut ki jing prakhat ki jong phi yeng scam ha ka jinget ki jong phi yeng scam ha ki jinget hala de hi la da phimdan ki ne ki jing scam ha pi kanong ka bae asisha ka ba phi pinya lente ki ni kisni ba ka ba kham khao e ka bang akwa ban kan toy phi ku ki kon samla wat julong ki ba shette ngar balay ngong kumta pili bantit bangidon ublay uba kami uba pet I think that